sandur ya ki khon samla sandur ya ki long yang long sem ki badok banubab community tanah ki nong mi khmat nomor ka kamram nong mi khmat kamle bersam pisa kamle penbiang by school kamle penbiang by hospital ka kamram jo ki nong mi khmat kadai ban thawan ka kamram jonong thawan kadai ban thawan baban permi sibul ki an banyada khanang ba kajing skan kanwan hakani kari ki jongi kajing mi jong VPP ni kot jeng mutang ni kawai pai ba bangi pentikna bangi kular khamat jong piginum gunor ban kular da kong wai pat kajing kular jongi kolong tangan ni kawai ngin trai hok khanang bangi la barwara extension khadar ka bakhoi ka bahok habaro ki bentala ka thukam thungjam la kajing penokam jong karoi ka par barwara karoi ka par kumno bangi yo na Delhi kumno bin penokam lembaga state balembah tigi jundan ki jengem kan long be da ka bahok nginum ya pen ya kata kumangila kular haka bagi pai ba jong South Lee constituency kelapan job yang ikum kia Malay klaim dia pen but kata kas spam lani ka lak lani ka kulur but dia lor tanong rim ka bangiru ngila bu ke jembur ke baskem banginum ya pen lanu ru but kalawai namar ka syuki dan mar tadau ni ai kular khamat jongpi baringkat bedbar Ricky Dr. Ricky bare nongi kai jom ka sekolah university Nehu kumlu ken mai habanwan syakani karansan malim num don si de kiwai pat rego ye pin marka khia kata ka jengmut perkat kam suk hai ila biang manong tang tulok la syari la pension lu kala biang ta jong i ta ka ye ka sem imna dong kam perkat yang ayo pi ban perkat ya ka jak benriu henry namar ka don ka jeng dawa kerki na ko banta banle ye haswa baka puar kandir ngono ya pi pai ba balana mangi menta gemle manu pat banle lada gemle no menta lanu pat gille dai mar kadau mapi ki long ki ki samla ki long pa to gin long kita ki lawarding kum ka yeng gasam ban penrehem ban ai ki jing sai ban ai ki jing shan ban ai ki jing kermen ya ka long ye ka long sem ya ki emlang ka salang to gin mi rempi kan pai ba sngap tu bat plejemut ya ke ke bamangi hiwan banyak keren banyak lap kani kamri ta kajing lap election nama election kalawan hajan pai ba en perken mau pi adu ka por ka bangila seng ya ka adu ka por la penkha ya ka syakadi ka slap partai hadir belab don ki way part ki Portugal party namar ka don kam ya ka VPP bakan mi ndai bagi kuah hidal dia namar ka don kajing dawa dari nomor kadau khaban bi ka VPP ban sim ya ta ka sim jam ban pendep ya ke kabaki wei pat kila kular haka jing ya trailang rikar berpi ngin persang bertau thumai ya ka jai beriu daga bangi pendep hok la ka jong ka kamram ka daiti bat ka jing ket clear ringkat ka jing ijngai namar ada ka jai beriu kam dor ka jing ijngai manong ya pi ba ka jai beriu jongi kanum slam banjar ngai ka chapa pai pai ba pai song kha song man ni do jengkermen pai kai pateng ni do jengkermen ni pai haka pule putiru idon chatbian ni pai kayo ka kor idon chatbian ni pai ka trai ka kta idon chatbian ka chapa pai menta ka don ke jing do jengkermen ladagim sutu bersei ya bakum kino kino bikmat ka bakum no ka parti ngin pa syaka yang dorbar thawan jong district council ne ka assembly ne ka yang dorbar ka parlimen jong ka Delhi ladagim sutu kadon ke jengma bab nomor pai ba sisir san snem tang si second dai nation priakti ka jengkala kanwan nago basnio syaka ba kham sio nago ba syaka ba kham ba ka song hanga pi ka song hangi wei pi wei kumno bagin jit nginum dei berso babi lada san puar teli snem ki brale no ngi klam babi wanum smo babi pai ba tang ini san snem ibang ngau ngi pi ai ngi kedegalan ni kular ya pi ngin trai hok ringkat bat pi ngin pedam hok la ka jom ka kamram nginum thok nginum syukur yo pai ba nginum long kita ki sarempai ki rem dorbar ki klayatang ki tuan labam ngin long kita ki riu slur ngin long syata ki badon ka mensim lenedi bagi mensi mana kon nak berta ka dauba ban em ka ka pateng mata ban em ru ka pateng ka badangwan ngenong trai hala ka jong ka jai beriu ngenobong ku bong mano bahala ka jong kari ngile ka bomon ngenom le ka bomon ni ka masniu henre ngile ka baha kat bomon mar ka dau
kani ka message kani ka khubor yaki kon samla jong kari berkejat menriu berok kuih hang ni gidon kum ki prado prasnam ki prakor ki prajat ngidon kam manier teli namar gidon tang ni kawai kejat menriu dagi saber orang ni seipat ngelet namar tekadau ngikot ya piwei bapen sotu hasho pen perkat ban sibni karai wanum slet dah jing sosit Rai sobha si duai pirat yasa hi resem kan baka por adang don persa priang ini kubur ken mau bu bulai no borong tau ula ai yangi ya kacai beriu lembau pra baru pra udah thau sai kedar ba ngemle ban tiang su yanu orang di sakmat ngemle ban ata tiang su ya ki baro haladi gini perskem ya takamon bat karai namar ke jigile ko pai ba prado persnam kamdei bat kinongwei dong ar kamdei bat ki Pranong song sinong ki pragaro ki berada kejuk jela hane ngoge pi baka jele kadai bat pramangi ki prakur ki prakha ki mama ki pasan ki pakhna ki padeng ki maina namar takadau niyo ini pra bagin jit bagin tai